Balei sha Shanghai. Khublei shibun ïa ki ba ju sngewtynnat ban peit bad ban sngap ïa ki khubor ba man ka sngi. Ki khubor ba mynta ka sngi. To ngin ïa sngap ïa peit. Ka Ukraine haduh mynta ruh kam shym la pyndep satia ïa ka jingwan hiar thma ka Russia bad na ka liang jong u Defense Minister jong ka ri Ukraine mynhynnin ka sngi u la ïakren hapoh ki lad pathai khubor. U la ong ruh ba ngi don jingkyrmen ba ïa kane ka thma ngin sa jop bad ïa kaba mynta la shu dei tang ha ka por ba ngin ïaleh. U Ministry u la kyrpad ruh ïa ki nongshong shnong jong ka ri ba kim dei ban share ïa ki location namar ki nongshun ki ïoh suk ban target ïa ki nongbah. Kumjuh ruh ïa ki shnong kiba marjan. U la ong ruh ka jingïoh target jong ki shipai Russia ïa ki nongbah jong ka Ukraine ka dei lyngba ki nongshong shnong jong ka ri Ukraine. Namar ba ki on ïa ki location. U Defense Minister u la ong ruh ba bun na ki shipai Russia kiba la wan tur thma ha ki jaka jong ka Ukraine. Wat ka jingbam ruh ki ïoh bad ki la shu shah thngan namar ka jingkyrduh bam mynta hapoh ka ri Ukraine.